Ke UDP Shillong West haga singisat jan jong tayo kalapan kop burami ki spa ngot ki riupat ba kentup nadu ki noi lam snong ki doktor ki nurse kum juru ki noi kai ki bladon ke benta ke bakraw hakapor baka klam COVID-19 kalawan selat ka jela hakini ki arsnam. Nalor kani kala don ru kajing pen kop buram kerpang yau director ketenat kakot kakia u Dr. Aman War halor kajing IT lut jong u met bat mensim hakapor baka jela ka dona prenggatma ban yale persya yau knyang COVID. Kajingjit jong ka UDP Shillong West po kajing alam jong uba po lingdo ban yarap langi kinoi kai kalong rukum kadak pan itu kajing trai bajar jar jong ki na kabenta kalawe jong ki khon ki kiti hakapor badan kate ka khlam haka century ke jong u kumuskim jong ka wei ka hima ka barit ka hima nong khlam la yeng ban yakun persya ka empire where the sun never sets, British Empire. Mas kuben ba pibi teng yaga legacy jong ke kapten jong Tirot Singh. Gidon rekat hangi Dr. War bangalaban ong dekin dikentir. Dr. War led the war against the virus successfully. Baro ni wan lang haju bat ni trei lang kumju ni lam kumju i jing bat hapor bangi ni dang ya chakmat kadang jur ba ka jingti nim ji yo i kanat ban yo bat ai khum lei kerpan ya fi bat tat hadu ka ni kapor ka bangi yo lat kumni ban yang bat betpal ya ka jing songu ka jing ya fi baro ki badan ti ban trace rehab ban wan sakmat ban tem ya ka ni klap lada day bangim yo ya ka ti ka man ti ka diang jong snong hapo ka jingelam ka jong kirang ba snong sekretari snong dekat komiti jong snong ngin long ko balong menta ko hagani ka por bat nginum yo hi ban yang ban ya penpau ya ka jing sngo buram ka jungi ya pi baro